Ka MDC jong ka Nongjri constituency Kongres Kharpuri Ryngkat ki Nongialam Shnong jong ka elaka Nongjri hapo ka Nongialam jong Sirdar ba Pirenja kila Kyrpad di usembut Menteri Rangba Khubor ba Preston Tensong ban Peit ya ka Surok nado Nongjri hadu Wahrew ka balas new hadu kata-kata. Hakane ka jingya kendo ka Menteri kala Kyrpad di usembut Menteri Rangba bantuklar lem mardor kenang baki nong Shnong hakatega than riwar kin ommat jing NEHU hakalet kawan nakada ko jing sneu ka Surok. KMDC kala ong ru baki Kyrpad uba Preston bo un Peit lem ru ka Surok na Umniuh Nongjri kaban mi sasha pungwei kyang kabaladon kam kirki ban le ai no. Jonga kumka Nongialam jonga than kum KMDC jonga Nongjri constituency hadian ba nakaliang ka jong ki Peit ba kamtam nakaliang ka jong sadar jong ka Nongjri laka kilawan ban pensngoi nga awede ba kijige mo ba ka jingsni jong ki Surok sengkian ki jong ishatai nakaliang ka jong ngala shini ka senjam ba minwan meni kendu ya I deputy chief minister badan buram jongi ba iba hakjo ka poro iba de minister jong ka PWD namar ba Dycm Nongialam but ba incumbent state no ka kam na kamtam kawe ka ba nakaliang ka jonga nga ban khiaro namar ba habede ba ka Surok wala Umniuh shapo weekend ni kamtam ka ba nakaliang jonga barabor ro hi nimjiyo I banong ban le ka kali nga yo hi da ka khamat jonga ba pois to ka Shnong ba kanutam nga le nga balik teng den re ki ba man kasi ba kinong Shnong ki ma chishai ka jinge di nakaliang ka jonga nga kermen scam back but nga don ka jing shani akabas cam hai deputy chief minister jongi habing ilawan pensno habede ba kani ka Surok but shen nakaliang ka jong iro ila ay ka jing kular ba in pendap na kloy kani ka Surok but ka jong ka poro kay ka ba nakaliang ni sadar ba pensno ya ka Surok mo kabari ni Nongjri patru ya ka turo ila pa ki ban li pindu ya I wi but nakaliang ka jong aro kum kanong ni khamat hinga so ba ka Surok kalong ka ba don kam hakapor kapang ka shitong mo namar bale kam de ka basuk namar ba ki Peit ba hakapang ka shitong haka lik ka lintiya ka jong ki banong ka Surok haka tu ka dur ke ki ma jing ya bat nga kermen hiru ba hadian bikila pensngau ya nga nakapor shakapor ngamban si bangan shimkhia hi di ho kani ka Shnong weekend Umniuh ka MDC ka habo Nongjri constituency Henry pat haka MLA ka hap Shillong constituency di ngamban si bangaru nga hap hiban shim ya kani ka mo ya ka jingkit kle na banta ka bahaka mi ka jong Peit ba pat nga kermen hiru hadian bangilayo ban kendu deputy chief minister badan buram jogi bat shen na tharai nin sayo ya kata ka Surok ka ba Peit ba un la ban pendon kam ha kata ka rukom ka ba kin yo ma ya ka jingso na ma ki phau sinan kila ma di jing ya shisha te ngaro ngata khang ban nga kwa ro ba kani ka kam ba nakaliang jo ka department jo ka PWD in company state ban pen kloy no